Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota ka jing smoke kya ya ka jing roi ki so surok bar ka jing sha da ki briu bat khna bat ki bahe kala poi shadu sha supreme court ka bala penmi ya ki hukum baharu kam haki banai baladat tambah ka ni ka video bat haka ni ka sni lami shu ki video na ki cctv ki ba pen i ya ka jing sha da ki briu ka wai ka video la yu i ya ki so surok ki badat ya ka wai ka long kami kat ba kadang mut ban rong shaying haka bala dan ro ki so ki bathia surok hakmat ka ying jongka lai i ro hashwa ban rong ba kala kum butut bat ro ka bala pen lengo ik so ki bala sedang ban wan daj yaka kat hadu ba wan uwei ubanya thok ubala be yaki haka ni ka video la thok ro ba ka khun jongka ni ka breu ka ju ai ba mi kini ki so ha ba jongka ying bat kini ki so ro kidai ka be itho yaki traying wat la ka taru kidang syadat pada kini ki so